kam jong kiwei pat ki siang saiñ hima. Sngewbha burom lem ïa ngi ruh haba phi pynlong, lehse ngi pynlong ïa ka jingïalang ban ym phah than ïa ki briew ban pynkulmar kumto. Ka long kaei kaei ka jingjah burom. Ngam ju ïohi ha kiwei pat ki jaka hapoh Ri Khasi ban jia kumne. Tang ha kane ka sien kaba mynta nga pynïasyriem ba ka jingleh ka jong ki, ki la thmu ban wanrah kum ïa ka politics ha West Bengal imat ban pynkulmar para ma ngi. Dei ne ym dei? Haduh bym don shuh ka shongsuk shongsaiñ. Para ma ngi hap ban ïashoh ïadat. Para ma ngi hap ban ïakhun. Kaei kane ka bym lah ban long? Namar kata ka daw mynne nga sngew ban ai khublei ïa ka Election Commission jong ka ri India. La phah kawei ka summon, ka shithi sha kine ki nongïalam ba hap ban pynshai hapoh katto katne sngi ïa ka jingpynkulmar ka jong ki. Mynta kum ka jaitbynriew ba tip briew tip Blei, nga sngew ban ong sngewbha ai kyndit bynriew. Wat nym ïa kylla jingmut jingpyrkhat ba phin pynleh ban kyrshan ïa kum kita ki party ba pynkulmar. Ha jaka ba ki kin wan ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ, pynban thaw ka kam kulmar shnong thaw. Kaei kaban jia ïa ngi kumne? Kaei kaba sngewsih? Namar kata ka daw ngi don ïa ka bor jong ka aiñ. Mynshisngi nga don hapoh Umsning, phi la ïohi lyngba ki social media.